Raspa Sampusang. Di jongakan yap terkong lada klet kari jonga harut kita Babylon hang tangi laya syong Badngia yam abaken maya pasyon Hading rudwa Babylon mistin yadu jarang Abanong temki pandang ijing ruai Sion Di jongakan yap terkong lada klet kari jonga Blaring rau yang iki pandangi kajing lekmen Turwai hangi ki ong ruai ki jing ruai Sion Hatu kum nungin ruai jing ruai utrai ari nong wen Kinyap kakti ladang kari jongan Di jongakan yap terkong lada klet kari jongan Haleluya Haleluya Ngalong kajing syai jong ka pertai Jaru babu dia nga Unyoya kajing syai jong kajing im Haleluya Haleluya Utrai dan ringkat bad pi Kajing pule naga gospel bakoit kad kum o Matthews Kapuram hame kotrai Ha kata kapor ki farisi kilawan so Jesu bad kila tenju yu da kaba keli Hato kasong an yau breu ban penlaj jala katengah nakanu kano kadau ula jubab Hato pim pat syempule bauta ubala thau yaki nadu basdang ula thau yaki ushenrang bad ka kentei baduloong na kane kadau ushenrang un ino yalau kpa bad yalaka kimi bad un yasno lang bad la katenga bad ki arngut kin kelalong kawe kumta kimlong shu arngut hanre kawe Namar kata ya kebau blei ulapan ya solang ubreu umdei ban pan yiklat kilaong hau tebalei Moses ulah hukum badai bada kaba ai kakot ya penlai tengah bad ban penlai no ya ka tengah ulah jubab yaki namar kijeng danut jongpi Moses ulah sya ya pi ban ya penlai no ya ki tengah jongpi Henry nadu kabasdang kamsem lalong kumta. Bad ngaong hapi uno bapen laja la katengah ngam keren hang ne sapang kitu kiba suya song bad u su kurem dak u song kurem dak away pat u klem bad utau ba song kurem ya kabreu kaba lapen lai tengah u klem kisenran kilong hu lada kalong kumta hapdeng ubreu bat katengah jung u kamlong kababha ban ya poi kha poiman hanrei ulong haki ombaro ki breu ki la ban pediang ya kane ka jung hikai hanrei
tang gitu ki balamang ya ka naba kidon ki bomla ban ya poi kha namar la kha ya ki kumta kidon ki weipat ki bomla ban ya poi kha namar kebreu ki la penlong ya ki kumta bat kidon ki bom ya poi kha namar ki la penlong ya la de kumta na kabenta kahima kabeneng uta bala ban priang ya kene to un priang ya ka gospel u try Jingyara ya ve Chris. Chris kohan men kopara ha u try Jesus Chris ka gospel mamanta kasngi ka khot ka wer yang IP ban ngin pusan ban ngin page shapang ka origin ne ka tanrai jong ka shongkha ka shongman ne ka jingya thok kurim ka bangi ong ka sakramen jong ka jingya thok kurim ka bangi ong ha ka balang ka jungi ngitip ba ka sakramen jong ka jingya thok shong kurim kadon ka tanrai kami katanrai ke jongka na ublehi nadu kasngi kaba ulat stau ya ubreu bad ya kabreu nadu kanega klemat ka shongkur ka sakramen jong ka shongkurim ka de ka shong tanrai ka long ka tanrai na ublehi habangi pej ha ka juk ka jungi ka bamanta ngilap syapang ka jungya panlai tengah persya ya ke ba ublei ulabu ulamang hakaktin kasi ngiong kajeng ya penlaj sanching haktin pareng pat ke bangitip ka diverse ke bamut kajeng ya sa marshaliang lane kajeng ya bom ya long kawe kadai kane kaktin separation kalong kabasno siya hado kata ro habang ipej ha kajela kajungi bementa